Kublai pibro ngidei kasur jong upat ba. Hakanik episode nginyakran shapang kawai ka organization ka secret society ka babun bagi conspiracy ka bakerteng ka Illuminati ka Jingsdang Jong ka Illuminati kalong ka baburi ba bat ka Jingsdang Jong ka kalayat kumba arspasan posnem bat hadu menta ka por kidon tangki khana shapang ka secret society bat ki buri ba yaladi hadu kata-kata bat kamdon kanu ka proof kabalaban peni baki don shisha ne em yakani ka secret society ki jukadru yaka the order of the Illuminati ki bun ba ki brio kim tip bakadon kani ka secret society but ki don ru ki batip but yikitu ki brio ki batip spang kani lada ki os ngau yaka karteng Illuminati haka jingmut jing perkhat jingki kinrung kini ki kantin conspiracies new world order Satan worship reptilians aliens but ki wade Hakani ka video ngin batayi pi shipangi secrets ki blarimba ki bayadei but ka Illuminati kam control tangi ka wikari henry ka control li ka perthai barokwai ka donru ka jingong ba ki brio ki barus pa bha ka perthai ki brio ki bakhlan bor bha ka perthai ki organization ki bapher ka perthai ka World Bank but ki wede ki banks ki bapher ka perthai ka World Health Organization ka United Nations ki president but ki prime minister jong kiri haka perthai brokaway ki hablud hapo ka jingpinyad jong ka Illuminati ka klanbor hadu kata-kata baka control lud yaka perthai brokaway kumya ki kunman riyo lani kumya kita ki puppets ka donru ka jingong baka Queen Elizabeth Isaac Newton David Rockefeller u Bill Gates u George W. Bush u Henry Kissinger u Mark Zuckerberg ka Beyonce ka Oprah Winfrey ka Katy Perry ka Taylor Swift ka Rihanna but ki wade ki businessman bapher ka perthai ki wade ki aktor actress ki celebrities baro ki don hapo ka jingpinyad jong ka Illuminati tangkani Henry International Monetary Fund ka IMF but ka World Bank ru ka don hapo ka jingpinyad jong ka Illuminati yaki governments bapher yaki banks yaki news yaki politics yaki entertainment industry yaki advertisement but ki commercials bapani yaki TV ki jongi kani ka organization ka Illuminati ka control lut yaki baro yaki tu ki brio ki badan bantalang but kani ka Illuminati lada ki wayna ki lani manu na ki penbana perthai lani ki atu hok baka don shisha ka Illuminati tikan up ka jingma yaka jingim ka jungki ki laban sha penyabru kadon ru ka jingong ba yaki jingja ki bapher but ki jingja ki bapla ka perthai kumi ka coronavirus yaki tma yaki politics hakiri bapher yaki jingya brio ka perthai baro la penyad lut da ka Illuminati banla ban wanlam yaka new world order lani yaka ta ka perthai ka batmai hakba on control yaka tang da kuwi ka sarkar tang da kuwi ka pisa tang da kuwi ka bank but ban penduna yaki brio hakani ka perthai Pitip niam hakapor bakastang wan kanika klam coronavirus hakatukupor kinongsan shar jong kiri bapher hakaperthai bat kumjuru ka World Health Organization kalong ba ka Jingsdang Jong kanika klam kadei na kari China bat baro kila pai kamatlod sa kari China bat dey kanika por tang hadin sausan sngi bikilalap yaka first case jong new coronavirus lani kataka case ka baningkong jong kanika klam ka way kanong ruai nakari Amerika ka bakerteng ka poppy kala plad ya kata ka jingrai ka bakerteng don't go outside ka bamut wat numi shabar batang hadin katukan ni benai katukan ni tiyo ka perthai barokway kala haban lockdown kibuan ba kibaong bakumno bakani ka nong ruai poppy kala haban tip bakan sawan ka lockdown na ka perthai but kibrio kilastang banong bakadon mentalang bat ka Illuminati hod kalong ka badai namar babun ki celebrities bun ki nong ruai nong tem bun ba ki aktor actress bun ba ki brio ki balong ki he ki han ki don mentalang bat ki Illuminati ka panon kami ki ban pani shangi ki pat ba ya ka jingdon bat ya ka bor ka jongka bat ki jingja ki ban saja ki pani lupa bat ya ka ni ki ong ka predictive programming hakaba ka government bat ka Illuminati ka pani lupa yang ki brio ya ki jingja ban saja da ka ba control ya ka jingmut super khatchungi kanang begin la ban ilupa bat bengin accept ye kita ki jingja ki bansawan but ye kani bro kahap haka mind control but ye kini ki predictive programming pinsai iba haki film lani haki cartoons kum ka Simpsons The Hunger Games but ki wade ka Illuminati ru ka don shalindat
jong ka jing penyap jong Presiden ka United States u John F. Kennedy hakar puar trik November kat kandai spa andro pulai hakapor bu Presiden Kennedy ula syasiat kiladon katukan ningut kibriu kibai i ka wi ka kentai ka babat ya ka wi ka tiara ka khti ka bajan longkum ka kamera but marsin syasiat u Presiden Kennedy kani ka kentai kala jano nakata ka jaka but ki khot ka babushka lady kadei manu ka tu ko briu ka wanle ayu ka tu ko por but ke ei ka jingkwa ka jungka don batip hadu menta but hadian ka tu ka Italy ki investigation pakari Amerika klale ki pulit ki long baya ka takatiar ka balongkum ka kamera ka badan akti jung ka ni ka briu la bende ka pistol ka basya diap yo President John F. Kennedy but kadon ka jingong ru kani ka kentai kadon mentalang bat ka Illuminati man penyap yo President John F. Kennedy u John F. Kennedy ulalong way President ubuwit ya ka jingdon jugidi secret societies but yay sha ya ka New World Order but ula keren ya kata haki speech ki bapher haki jingelang bapher hakari Amerika takadaw ki buon ki briu ki bam so ya hab jingmut badu but kaladon ka jingong baki Illuminati hi ka assassinate you tang you President ka United States of America Henry you Michael Jackson ru unang roy ba paunam ba ka perthei ka penyap ki Illuminati ya ka French Revolution ya ka thamaba ka baningkong ya ka thamaba bar ya ka 9/11 ya ka thama Syria ya ka thama po Iraq badi ki wede ki thama ki bapher ki baja ka perthei brokaway baro la penyadut da ka Illuminati ki buon ba ki brio ki ong bagini ki Illuminati ki dei ki brio ki bamani yo kusud lani ki laban di kita ki aliens lani ki reptiles ki bale kita ki human sacrifice lani ki bapinya brio mat ki dei maki makwaban control ka perthei brokaway pitip ni ang baga CIA ka don ni ka top secret file kabayat ho sipang ka bloodline jong ki Illuminati lani ya kata ka snam bahir pating jong ki member jong ka di ka organization hakata ka top secret file layat ho baka snam lani kata ka bloodline jong ki Illuminati kadi ka Satan elite lani ka snam jong ki nong maniksud bapintip kambanya sipang kani pilaban puli ka kot the bloodlines of the Illuminati jong Fritz Springmere mentang inyad siya history jong ka Illuminati ya ka kantin Illuminati la shim na kaktin Latin ka Illuminatus kabamud enlightened or illumination kabamud jingpensyay da kaktin kasi badi ka symbol lani ya kata ka sign jong ka Illuminati pinlap da kadur jong kakmat lani kata ka all-seeing eye the eye of providence or the all-knowing eye but kani ka symbol jong ka all-seeing eye kaya habru bag symbol jong ki Freemasonry badi kani ka kamat ru laong bagari ka kamat ka jong blay lani ka ta kamat ka mapitlot ikibriyaw hasatala ka pertay ka Illuminati but ki Freemasons ki di kita ki secret societies ki bladon la slemba hagani ka pertay in sa batay pish pang ki Freemasons hakawipat ka video mantangin paibiyang siya ka Illuminati lalangi paipat siya history haki porm chwa ikani ka symbol all-seeing eye ki shimya ka na kanyam kristan hakaporj jong ka Renaissance period but ya kani ka triangle ka badon ka all-seeing eye ka dayru ka jingit jong ki kristan haka bakingit ya kata ka Trinity ka bapan ya kita ki laibanta jong ka triangle but apadeng jong ka kadon ka kamat ka jong blay kadon ka jingong baki Illuminati ki shim ya kani ka symbol ban mok lani ban ben ya kanyam kristan ban sautu ya ka Jingsdang Jong Illuminati ngin pai show snem kan news pa an rupun riu jong banay me haka state Bavaria kabadan na Germany ha Bavaria kadan ko ikisnong kabarit kabakot ki Ingolstadt but haka nikisnong udon way professor ubakating Professor Adam Bishop but uday u Adam Bishop upasdang yak Illuminati uday mau mastermind jong ganing secret society yo Adam laka house nem kan news pa sa pupra but house nem kan news pa nyo pulay ulatray kum professor jong ka canon law laniw tao nong hikay jong ki laws jong ka balang kristan haka University of Ingolstadt Bishop ulalong way ni ki expert jong ka canon law lani kita ki law jong ka balang Henry umday pat u clergy lani umday upadar lani u pastor haki tu ki por yaka society barokaway la dominate da ki Jesuit but ki kristan bapher but ki missionaries but ki yung mani bapher but bishop sutanat yakani but yakani ka system ukot yaka ko organized religion but bishop ukwaban penpia ikibriyo na ka religion da ka baong maka kamsyong core ka science
bat baganyam ka pensa dom yang ki brio bat day hang takin bu Adam Wishop bat ki wei day ki brio ki bamngit aganyam kum ki doctors ki astronomers ki physicists ki scientists beper ki lai snok tilang bat u ban form ya kata ka society ka buburi ka baki khot ka Illuminati ka bamut ka jing penshai lani ka jing shai nakamenta ki brio ki bashai ka jing bachuk perkat om ki brio ki badum ki bangit aganyam hadu menta ki bon ki brio ki mngit baka don ka ni ka Illuminati bat ki bon ki brio ru ki bangit baka day maka ka ba control ya ka perthai barokaway ban sanshar lang ba ka new world order ki bon ki ke ya ka ni ka perthai ha ka ba ki common man lani ki rit kiria ki num snutho ki bon ba ki secret ki jing buri ya ki jing shisha wat ya ki jing shisha Lano Ngin Kyndit